Kani All India Radio Shillong ka khubor ban puli iba dahon ramdi. Kini kilong kimat bakong sanjung ka khubor mentak stem. Sedang ke dorbar senra ke dorbar thawan ke jela Meghalaya nen kesngi. IT ke ICAR yakin chispa new puar teli ki shiti tungkam shikinong tray casual laborer of temporary status CLTS jongka. Bat klat no UMLA ka mau pelang constituency uba center kelas sun. Shua pengin pois ki khubor kani kilong jing pen bena badan kam. Namar kajing peteng kajing sapriang kajing pang COVID-19 ni kentu ikinong ngap jongi ban omken sting bat shimya barok kilat jing yada. Barok kitu ki balatam sau pusan snem ki baladep ban ai ketika ban ningkong ki de ban ai se ketika ka baar ha kapor balabu. Yada yala de bat yakiwei de ka babut ikini kilai teli ki kendon. Dengi kajing dak khmut bat shentur penya jangai iwei na iwei le khu ikikiti bat kadur khman. Nakabenta ke jing tep bat jing petha bayade ba jing pang COVID-19 pila ban phun hau national helpline number not iwe ar lai khanda hinyo pra not sau hendriu bat iwe not new san bat hau helpline ke jela Meghalaya kata hau number iwe not pra bat iwe not new not bat mentang nya phaish ki khubor babnya kadorbar senra jong ka ying dorbar thau an ke jela Meghalaya kala sedang henden ke sngi ha Shillong da ke jingken mau buram mi kinong mi khmat ki bala khlat no ha kini kin riu banai bala len ha ke sngi bening kong jong ka dorbar senra la wanra ek Meghalaya Forest Regulation Amendment Bill arajar arpuwei da umantri ke tanat Forest and Environment u James PK Sangma ka ying dorbar henen ke sngi kala kan mau buram ru ya ki MLA bat MP na ka jela bat nang keleng kari ki bala khlat no ha ke jingken mau buram mi kinong mi khmat bala khlat no umantri rang ba ulo ong ba jela Meghalaya kala du no yakilangut kinong mi khmat barim bakan thop yo Dr. PW Khongji uba mi salan suchang pat uba obil kendan ula ongro ba ka jingdu yaki arphongot kinong yalam kala long ka jingdu bakrawi kari barok away hakajo kapor unang yalam kalyang persha Dr. Mukul Sangma ula yadon bentalang hakadorbar hakajingken mau buram yakinong yalam barim ka jela ula ong bakitay kinong yalam kilano senyang shikat day sha ka jela ulam pang ke yang dorbar thawan uba met ba lingdo rengkat bat kiwe kinong mi khmat ke jela kilai don bentalang ha ka jingken mau buram bat ke jing ngap jar ka ba arminen ka ICAR Research Complex for NEH region yam henen ke sngi kala ai ki shiti tungkam shi ki shispa new pu arngut kinong tray casual laborers of temporary status CLTS yakibala thungi ki kum ki skill support staff hab ajingkren ha jingelang director ka ICAR Dr. VK Mishra ula banjur halor ke kamat bakane kalong ka jing itu e jing tray shitam balabun snem jong kinong tray shipor jong kani ka jakat rekam ula bendap ru bakane ka sin jam kan yarap ru ban kentie ka jing em bat ya kayo ka kot jong kinong tray ula kenturu kinong tray bakin tray kham janai shu na ka benta ka jing bha jong kani ka shlem tray kam Nyumut ki baklat na kajing pang COVID-19 ha Meghalaya ha ki arpsaw kanta balalen ki balken tiyo ki jingdan ki bri ki baklat na ko COVID-19 ha ka jela sha ki 6,000 laispa saw pun ringun. Katanat ka kot ki kya ka jela lingba ka karwo kala pintip bahanin ki sngi ki dan shispa prabu prangut ki bayabit thamai ki jingpang bat ki jingdan ki nong pang COVID ha ka jela baro menta kilong 4,000 nyungun. Hakawai pat kalyang ki dan ro shispa saw pusawngot ki balakot no ka balaken tiyo ki jingdan jong baro ki balakot na ka COVID-19 ha Meghalaya shakin nyo pusaw jar sanspa ar pusawngon. Shaban klut ki jingeta ka dorbar senra ki jing dorbar thaw an ki jela Meghalaya ka jela kala sakhi bun ki jing persha. Kasur ki nomolai hinin ke sini kala belet ban bread ikitari khmat kardap jong ka main secretariat kum si benta jong ka jing peteng ya ka jing yakhi pat ka jing dawa ban wing kam si por ki pulet ki badan kti ka jing siat yap ya unong yalam barim ka HNLC uba cherish Turfield thank you hak khatlai tarik unailar ka office jong ka child development project officer mau karwat kalapen long hi ka jing thung hi ki jhor bat ki jing hikai halor ki per jhor na ka benta kinong hikai school bat kinong tray aganwadi ha ka Maharam Government Higher Secondary School mau karwan kumshi benta jong ka jing rakhe ka rashtriya poshan ma 8,000 arphowai habakren ha ka jing lang EH sakhar CDPO ICDS project mau karwat kalakren halor ka poshan ma bat ong ba ka jing ki jan andolan jong kam poshan abhiyan ka de ka balapelat da menteri rang ba do ka riu Narendra Modi haus nyam 8,000 khatpra kala ong ro ba ka ne ka jing pentri kam ka sarkar ka de halor ban pen bha ya ka bam ka di ki batayment ya ki khanna ki kin thei ba arment bat ki badang ai bun uba tiwan yang na ka district horticulture office ula ajing batay halor kumno banthaw heki per jhor hajani kani ka khubor kawan shapi na ka All India Radio Shillong
Uba sentar kelas sun ubalong UMLA kamau pelang constituency ulaklat no henen kesngi. Uba sun udai dukot jong keseng sign Partai United Democratic Party UDP. Menteri rang ba kejela ukondrat ke sangma ulapa ke kerwo sngulam halor kani ke jingklat no jong ba SK sun. Hak kerwo leng ba ke Twitter ukondrat ula ong ba uba sun ulong bayarap bahai ki breu bat usngu buram ro ke jinglong kloy jong uban le iki kam na ke benta ki pat ba. Uba SK sun ula job kum UMLA na kamau pelang Assembly Constituency ha usnem arajar khat pra kum ukertong shimen bat hadir ula penyeso ialah di Syakaseng United Democratic Party. Unang yalam kaliang persya Dr. Mukul Sangma ula ong baka Asian Development Bank ADB bat baro kiwei pat kibor penyat kidiben ujor da ke ejahar persya ikijing keno ikijing bombyang kajing pentrikam ya kajing bay tingka kaba shispa lai pu $1.5 million jong ka Asian Development Bank ha kajing bu iki smart meter leng baka Meghalaya Energy Corporation Limited MEECL. Habaya keren bat kinong thok kubor u Dr. Mukul Sangma ula ong badai ban ujor ejahar bat penshitam persya ikibreu ki badan ketiha ketika kambam sam. La ban ong ruhang ni bakat kum kijing penmi kubor la ong baka company na Delhi kasat 6 Global Infra Projects Limited kabalayo ika kontrak ban pentre ka skim saw bahagya bat kalayo biang ya ka kontrak jong ka jingbu iki smart meter kabalabay tingka da ka Asian Development Bank. La ong layo jing tep ru ba uhe ke MEECL adap ban ai ke sernot ke bom shisha baladap ya ke projek sya kate ke company na Delhi nalor ke jingbo iki smart meter halor ke jingbo iki smart meter ha ke jela Meghalaya kat baha ke jing shisha padap satya ban bu watang uwairu smart meter hadien bala penmi ik hukum trikam. Lapen long ke jing pensyai pat ba halor ke phang ke jing pendap penbiang bat kabha kamiat jong kikmi kikpa bat kiriu temen henen kesngi haka district library auditorium mentong Juwai. Lapan long ikani ke program da ka district social welfare office Juwai. I resource person i ke lamar ibadi deputy director bala syongthat jong katanat social welfare ilapia ikijing ajing pensya haki benta baper bayadai ro bat ka an maintenance and welfare of parents and senior citizens act arajat nyo. I District Social Welfare Officer IJ Senna ila ai ke jingkren lamprang halor ketiga pang hakani program. U Chief Electoral Officer ke jela ba FR Kharkongor ula ong bala pensange shwai ke jingpen long ki election bat ki election shiteng samoy hakilai puwe tili ki Assembly Constituency bat lai tili ki Parliamentary Constituency kentop ha ke jela Meghalaya. La shimya ka rai ba kat kum ki kai pot balayo ni ki jela ba pher. Uba Kharkongor ong ru ba ka Election Commission kelas dang da karu kompanya merjing mut lang bat baro ki Chief Secretary ki he katanat ka kwat ka khya lembat ki wei ki he ki jela ban yo ik jing a jing mut lang halor ki jing la ban pin long ka election bat ki election chiting samoy. U Deputy Commissioner ka East Chanta Hills District uba E Kharmalki men hakasni palay ula play ka Intensified Diarrhea Control Fortnight IDCF arajar arpuway hapo ka district. Haba ajingkran hakajingelang uba Kharmalki ula pentep ba ka Intensified Diarrhea Control Fortnight kadi ka program ka banyada ya kajingyap ki khna na kajingpang penhiar ko. Ula ay men simru e baro kinong tre ka tanat ka kwat ka khya ki Asha bat ki Aganwadi bakin yai peteng ban ay kajing Shakri jongki hakajing pentre kam ya ki program ba pher jong ka sarkar. Bat asyaban penkut ia kekubor saya sisien ki mat bakong san. Sedang ka dorbar senra ki dorbar thawan ke Meghalaya nen kesngi. IT ka ICAR ki shispa nyu pu artli ki shiti tungkam shikinong tray casual laborers of temporary status CLTS jongka. Bat klan no MLA ka mauplang constituency uba center class sun. Mentang la poish ka bakut jong ka kubor ka buan chipi na ka All India Radio Shillong.